Sesi ni ke por mentang pediang sungguh bahai pi sini ke channel jong ke Potternet Gospel Media Ministries. Ban ngai khlei pi wait baro haga ni step mentang haga kerteng ke betiang tam ke badan bor tam ke jong try unong pen em jigi Jesus Christ. Manga kwa ban duai na ke banda jong pi ba ublei unang kerkhui pi ublei unang penroi pi ublei unang le ki kamba haga jim ke jong pi te hadin jong ni ke jingkran ngan seduai na ke benta jong pi inroi mentang ka kwa ban kran shwa na ke ni ke ktien ke jong blei bang ngai ka long jingker khu ye pi ka jing puli ke bangan puli ke ni ke step ke na ke sam shi spa ar pu ar ke ni ke khot ke ban kong ke bong ngala kemen haba kila ong hanga ya ngin ye let shaga yeng utrai kani ke dei ke ktien ke bau David Ukraine bahabala ya wer ya habala khot ya nong habakila ong yang in let shing try kadono jo kala kemen hado kata David da kemen ban shong ha ying sim lene kata ka khet sim henry uda kemen balada uyo ban let shaka ying ga jong try bandan ha ka presence ka jong bandan ha kata ka jaga tang ga jong kadono jo ka angnot hangta kadono jo ka kemen hangta kadono jo ka trang ta hangta wat lada pula long makana usim ubasyong ha kaburom ha kata ket jong kabor ndai wong kata kam da de ka banganga kwa kam da de ka ba koridor na ka banta jonga ndai ka ba koridor ha ka jim ga jonga ka long bangan syong ha ka yeng ga jong trai tadi tau David udah kwa ban syong ha ka yeng ga jong trai namar David utip ya kata ka secret ne utip ya kata ki ki baburi haba udan haka yeng ke jong trai uyo itagi 8 am ki balong koridor uyo itagi 8 ki ba crowd haka ba udan haka yeng ke jong trai badia kani David umdei tang ba u experience dala del ne umat dala de henry uyo ya kaniru namar bana do badang sedang udan bet haka presence ke jong blai wala dala ulong ubala syak kentat naki hemen ke jong lene naka yeng ke jong udan syek ke lum ban api ki lang berat henry udan haka presence ke jong blai bana udan haka presence jong blai utip ya kani ke way bawan makana kita ki sing wan makana kita ki dingiem namar udan haka presence ke jong blai udai blai bo penyap ya kita ki sing udai blai bo penyap ya kita ki dingiem ki buan menyelek persya ya ke jingim ke jong ni ki balak ban long ru kata ke jing mai kita ki lang berat jong tading tau David usmuk thu ya ke jing koridor bandon haka jing don ke jong blai tadi tau ong kamen sim jong ka kemen lada don ba ong inga ngala kemen ha bagi ong inga ya nginyelet sika yeng jong trai dan ki balai wer di venong yes nginyelet sika yeng tra ngatrai ilut ki kam ki jamboro ilut ya kita ki jingkam jubu baru ilut kita ki ai baro tang ba un let sika yeng ke jong trai ding tau David tang bu umat dalin do yo iru dalagi jong ki kamat ki jubu bau blai udah kerku iya kita ki brio ki badan haka presence ke jong blai au yo iru ya ka wai ke jingja bat kata ka dei haka yeng ke jong obed edom haba ka senduk ke jong trai ka yo ban rung haka yeng ke jong obed edom mo ka babel ki thu ingi langi puli ka ni ka por naka kitab kebaar jong Samuel kani kelenong keban riu kani kedekot keba katway bat kesenduk utrai kelasa aga yeng obed edom unong gat lai benai ti utrai ula kerku yo obed edom bat ya yeng jong u baro pi haba kadan ka presence ke jong blai haba kesenduk jutang ke jong blai ke yo rung aga yeng ke jong obed edom Obed Edom udah kemen ya kata hoi umdei unong mani Jehovah ne yo Yahweh henry uyo snow ya kena ke kerteng ublei ki Israel ula yo snow ya kata ke jingle ke jong bat apa kani ke senduk jong try kawan ke ying ke wala da umdei unong mani ru henry udah penon puram ya kata ke senduk adu kata-kata udah kemen ba kata ke senduk kawan bandrung ke ying ke jong bat kala syong lai benah ya ke ying ke jong banamar ba obed edom uken koridor plat kita kesenduk udah sumar kita kesenduk bar udah penon buram ru ya ka presence ke jong blai ya kata ka senduk jutang ublai tangah pot lai benau la kerku obed edom badai tahu obed edom anda ba David upano eta kesenduk banuan ra no nak yeng ke jong sepo Jerusalem obed edom ongan buat lang bagani kesenduk
wangam kwa ban jengai na kene kesenduk na mal ngatip bahabang adon haka presence ke jong blai kadon ke jing kemen kadon ke jing sup kadon ke jing ku kwa ban chu shong sa ka yeng jo un rei ma baka yeng jo ki kwa ban don bet bat kata kesenduk bat kum ta ngi baki lalong kita kinong up jing khang haka temple ke jong blai langi pule ke ni kapor na I way chronicle nong arpun re woni de khot ke saw ga ong baru Obed Edom uladon ki kun sinrang Ushemia ubanengkong u Jehosabat ubar ujoa ubalai baru sarkar ubasaw bat Nathaniel ubasan bar ngi yang ni khot bakhat san ru ya Obed Edom shapang shathi bar ki kun ju ha ka ying jinkin show ngi bakini ki lakalong kinong up jingkhang ha ka yeng ge jong trai lang I puli kan kalong ga ba khan riu ru ngi hang ni kan ga khot ka balai phu phra kan riu lai praga tin ke jong blai ka angum ni baru Obed Edom lembat ki para jong ki hin riu pho prangut ya Obed Edom ru ukono jetudum bat hoza ban long ki nong ap jingkhang pi lap long tang Obed Edom re ka yeng ka jong ki para jong baro ki sngo thu ya kata ka jingger khu ke jong blai wala da kim yo ban dana po jong kata ka temple re tang ban Shillong ki nong ap jingkhang ki yong kal abyang yangi namar ki sngo thu ya ka jingker khu kabadon haka presence ke jong blai tadai ta David u kata ba haba udon haka ying ke jong blai haka presence ke jong blai ka don ke jingker khu badai ta kwa abad ngi fi ke ne ski ke bamanta la da fi don be haka jingdon ke jong triam ka don ke jingsup ka don ke jingkemen ka don shisha ka jing light lut ka don shisha ka ta ka jingim ka don ke jingpensle ka don ke jingkemen bo David ter un fin ka htien ke jong tho ka sam ba prapusaur wong komne wong ba da ba shi sngi ki plau jong me ki khamba ban ye ki shihajar nga kham sngo ba ban up jingkhang ka yeng ublai jonga ban ye ka ba shong ne ha ka yeng jan ka jing bam man wong nga kham sngo ba ban up jingkhang ka yeng ublai jonga usngo tho ye ka ta ka we namor ong shi sngi ka plau jong me ka khamba ban ye ki shihajar usngo ba plat uda sngo bang plat uda tip ye ka ne ka we Baba udan haka presence jong blai umat ya jing bahang ke jong blai tani ta ong la ka sam ka balai pusaw khot ba pra ro mo wong ato khmi ba to mat bo blai ulong ba ba wong ye ki breu ta ato mat ba to khmi bo tra ulong ba ba na mar ulamat ya jing bahang ke jong blai ulamat sha ya ka ta ke jing sbon ke jong blai ong ato khmi ba ato mat ba to khmi taste and see that the Lord is good one ong kumbang nga mat wan mapiru mat ya ga jing bha ga jong blai mat ikaba tu khmi pin da yu itat ya ga jing bha ga jong blai tani da David kwa wala do long siem makna wang ukam prefer tani ukam jet bandan ha ga yeng ga jong blai bat ban long tang uno up jing khang ro uda smoke man hado kata tadi ta kan ka sngi na ka liang ga jong Potternet ministry ngi khat smo bha fi kumba ladon ba khot yu David banong ali ngan yele chi yeng try mo ngala kemen haba ki ong ngan yang in yele chi yeng try aba ka donut jong piru kan kemen namar ba ka healing festival kan sa stang na do kan ke nyau trek hado khat sal trek haga nyau trek ni don mo ya ka jing khawai try haga por khat wei ba jim step ang the po madan pulo khat wei ba jim step haga nyau trek ni khat sambai fi bala kala ka mut fi bala pdiang ni try fi bala yo ko ke jing ben baptist one ini bam lang ke jing khwai try ha ka tai ka sngi tering ta ka jamiat ngin don meng san ba jing non je sang pat ba pada ka pra khnai ter gum tu ini don ki seminar ro na do ka por shpo ba jim step ter pro shiski pada ka por jamiat ru san ba ji kan don biang ka je sang pat ba tading ta ni ai ngo yu blai ba ni yo pelong ni je sang kum tang ye wer ye pi yong ale yang ini le shaka yeng ke jong tra hoi ka pulo kam dai ke yeng ke jong tra henry haba ki kun jong blai ki shakri ki jong tra ke don lang ta utra wan ban ye sang lang bada bu tra wong la fi sang lang an lai la fi don tang ta ro utra wong an don rengkat pa pi ka ta ke jaka tadi ta ngabang ye sang lang ka ta ke jaka ngitep pa ka presence jong blai ka wan pada ba ka presence ke jong blai ka wan ka don ke jing pan khia ka don ke jing kemen ka don ke jing sup ka don ke jing kemen ha ka yeng ke jong tra badeng tamo nia weri pi to aba ka donut jong pi kan kemen haba fin wan shikite ki jeseng
maru blay udan ban pen kia ya fi ban pen thamai fi ban kta ya fi ban le ki kamba ban pen sle ya fi ban pen shat bor pat ya fi ban pen non kam ya fi ru naka ban ta ka kam ga jong u ngai you try un kerku ya fi snow ya kan ke jing ya wer pato ai ba kumba David ukende KMEN SHISHA baru dah KMEN SHISHA haga donut jemu habala don ya weri u ban lech segi yang jong try kom ta kum shakri jong blai mangai pastor Bantei bat ka Potternet ministry baru ko ngi weri fi yang ale yang ini lech yung try ai ba ka donut fi kan KMEN ken bang ya don lang ha ki ti sngi try ngar ku fi kan ni sngi unang ai bore fi ni ka bagi nang la ban shakri u try bang kwa ban duai na kam ta jong fi kan ni ka por dan pering jufi ki bapang si tom piong ni ngam yawan sing ni ke jasang in duai fi ni okia no i duai bo trai kta fi ni duai bo blem le ki kamba ba fi ni okia na do menta ba fi ni wan sing ni ke jasang fiong ngam dan bai kali ning dan kata ka bai let bai wan in duai bo trai ker ku pi hagi ni gisngi mo menta ka de gisngi palai la shai si to ni sa jai blem ker ku pi ba fi ni mo ia kata ke jing dan kam ia ka ba fila ban wan sia kata ke jasang ngina duai ka ke por mentang ngina duai itu ngina duai dah ke jingai try ni ke por nga ingu emek upa bagi dan ni ki kon ki jong me try ki badan kami ke jimpen khia baga duai ka ni ke por pediang ke jimpen khia ke jong try ha ka kertengu jisu pin long khia pi pang gomno pi long gomno ha ka kertengu jisu pin khia pin klan pin kot no sendan na du mentang mangada keren ya ke jing pesle ke jong try mangada keren shisha ke bor ke jong try ka wan her menta jing te jing kom kita ki bor ba le don bor halor ka mat jong pi kan da light no kan da kenria ba kan da pat no sendan haga kerteng ke jong jisu ya pi ki ba kerdu pimdan pisa pidan kata ke jing hiran utrai un kerku ya pi ba una kerku sha ba pini awan she kan ke jing shikri utrai un penroi fi ke lai po un re po shi spasha ba pini ya le kemen lang haga presence ke jong blai utrai unang le ki kama un pendap no ke jing kerdu jong pi kan kom ke jing kan respa ke jong how chris ka buram ba de blai ba ai bori haga kti ke jong pi ban yo ya ke spa ka kser grupa ke de ke ka beneng ke kno ke de jong un kerku ya pi ba finum kerdu shu nang ni sekhamat ba un kerku da ka ba kerku un penroi ya pi da ka ba penroi ngadwai ngada kerku ya pi ke ne ke sngi ba ke jing pesle ke jong try ke nang wanjur haga jim ke jong pi hallelujah ngadwai ba utrai unang le ki kamba ba ka snam juga tap ya pi maka do jong pi kolong ka ba KMEN ya ka ba finwan shikene ke jing shikri ya ka ba fin mani utrai ba om tang Bapinwan sing ni kamadan andai bafindan ka presence ka jong blai man la kasngi kedua nga kerku ya fi try e no ya fi unum landat ya fi lele wang along kat ba pia la kasngi hado ka bawai no jong ka perthai kedua nga kerku ya fi kana kasngi hagar tengu jisu amen but amen try nga kerku ya fi ho nisi kendo yang la sai kasngi hagar tengu jong jisu amen.